Ka VPP ka dei ban pynshai ki paid. Kaei ka jingthmu jong ki, ki lah ban pynneh pynsah ïa ka riti ka dustur, lane ki kwah ban shift noh na ka Sixth Schedule ka 371. Khnang ba ki paidbah kin rai, kan long noh kum ka mandate ba ki paidbah kin ai. Ka kamram jong ka VPP mynta, ka jingïaleh election jong ki, nga sngew ngam don jingcomplain, hynrei ki dei ban pynshai lada ki jop, kin change, kin pynkylla, ne kin pynneh pynsah. Kata ka jingkylli ba ha khmat eh ba ki dei ban ai. Ki nongïalam jong ki ki la move ka bill mynshuwa hapoh state, ki la kren kylleng kylleng, ngi kwah ka 371, hynrei mynta pat ki leit kylleng kylleng na mynta shisien. Ki dei ban wan clear, ka dei ban don ka transparency, lane ka dei ban don ka jingpynshai na ka liang jong ki, kaei ba ki kwah, ka 371 ne ka Sixth Schedule, kata nga sngew kaba donkam. Jong ki MDC ban pyntrei ka Sixth Schedule, nga tharai ka dei ka next issue, kata ka daw ngi dei ban jied ïa ki nongmihkhmat kiba tip kiba nang, ngi dei ban jied ïa ka party kaba da don ki briew ba experience, ngi dei ban jied ruh ïa kiba la don kata, kiba la trei, kiba la pyni ki kam. Kata kaba donkam, pynju jied kulmar kiba thymmai phi i kum ha kane mynshuwa ki ong ka crash ka bym long, ki la jied ki la ai bor ar term ïa ka NPP. Mynta shaei ka ïoh ka kot jong ka state? Mynta shaei ka suk ka saiñ jong ka state? Shaei ki samla jong ngi ka long mynta? Shaei ka drugs? Namar balei ki briew teng teng ki jied kulmar. Te kata ka daw ngi dei ban pyrkhat bha ba ngi jied. Ka Congress ngi mynta kumba ong ïa phi ngi don ki briew kiba stad, ngi don ki briew ba experience, ngi blend. Kiba rim ruh ngi don ba kin trei kiba thymmai, ba samla, bad kumta ter ter ngi la blend, ngi la pyrkhat bha. Nga sngew ïahap bha ka jingong jong phi, ka jingbym lah ban pyntreikam ïa ka Sixth Schedule kawei ka dei ka corruption. Lada phi don ïaleh election da ka jingthmu ban kamai, shaei phin lah ban pyndonkam. La phi ïaleh election phi ai ka jingthep vote ïa ki briew ki bym don experience, ki bym don leader, namar ban synshar hi ym dei individual. Ym dei kiba don individual, ban synshar hi dei ban don da ka party, ka dei ban don da ka jingthmu. Te lada ym don ka jingthmu kaba bha, ka dedication, te lada ym lah ban pynduh ïa ka corruption, kam dei kaba suk ban ai ka jingsynshar. Te kata ka daw ngi donkam ka mandate ïa ki paidbah, kaba long clear mandate khnang ba ngi lah ban pynbha, ban promote, ban protect ruh ïa kaba la don.